Shubor nakaslem jong unongsan hima. UCEM Bathamai ka Khasi Hills Autonomous District Council wa penyat sing CM habakran bikilat pathai khubor alor ki license khayi lani trading license manda ka singi ka arpho terek ujliyo arajar arpulai ulang bahagani ka isi Bathamai ki barjala ki bawan ban khayi shani kenam yo lat ban khayi lat lut bat ka jinkhanra kan yat bed nakapor shakapor hagajuk kapor ba penyat ulang balada ki bawan sha district council ban pan ki license khayi hagalenti ka badai Kataru ka Shangha ka isi lakan ay ni em yaki license khayi. Ang iba kilakta ka trading license man bakta bun baka hab no kata gas isi utum kata tingimla pensiong dong remang ta namar ki brio banabar hi ki bamdei ki khasi ki non tribals ngimla ban map iki ban ong bak kinshu penya iki kam ki jongki ki khayi ki khabar jongki claim ki license te la don khnang ye kani ka provision jong kani ka trading by non tribal regulation act ban te la kam ye kata ka jing thumu hi ka long ba ki nong seng ye kani ka haka tu ka por ba ki wan ra ni ka bill ka act ka jing thumu hi ka long ba kumno ba ki brio jungi ki bala la ban seng kam seng jam kin yo ban trekam kin yo ka business opportunity te kumbalong pat menta ki babun let's say ki balawan ban yekren shapang ka trading license let's say ban application kumni kumtai ban renew ya kata let's say ngin tip kam katu kat ni pot nama barang shimti nganamla betip lut te Henry kawai ka message ka bang akwa ban yeki non tribals ki ba khayi hangni what mud bakin yo lat ban khayi lai lut dawan ka ni kisi what nam so shngai ya ka kamram ka bla aibor hangi ban lek ban khanra ban check in ya be kata te but yiki bam itu district council la ka dei kalanti ban hap khangi kita ki business jungkir ni hap khang te la da ki bawan ban apply da kalanti ka badai kataru ka syong haka isi pan ban ainam ai ban penduk na ban ai te namata ka daw ni don haka ni ka council long kam tam ka trade department badan kam hadu ata te nakalyang jungi klempep ninya trailang ninya trishtam ba bon na kimat ki ba kongsan ba nin pendap ka ni ka ayong trikam